Kublai pi barok ka keting ka chunga ka dei I lari on shisha khalam kharai but ngasong nga sa hapot Nongston but ngadang puli menta ya ka BA 4th semester ha Nongston College. Nga yo ban ang ka film khatsau phra dingba jong iba Kenny iba I director jong ka ne ka film khatsau phra hi dingba jong I phone nga shi sen ba bangin le ya ka ne ka film khatsau phra ti ong nga ba I dan kam nga bangan dan ta ka ne ka film ha ka ne ka film khatsau phra nga akum I parlo jong ikathi but iba but ka character jong aro ka long ba ngaya tre lang but iba but ikathi hapo office. Saan ba na magpete eh? Pinata? Nakti eh? Kapasok ka long ka ba yadi bat ka jim jongi ki breu ki ba man lang kasi ka ba ni juya kendo ni ju shem la kade kakam ka ba sniu ni ka ba bharu kam tam hakini ki ba ki pot ki ba mentaken kum ban syom no kum ki ba head spa ni ki ba halor ki badan hakono kono ka department ki ba le tu dakum ni dakum tai long kum kita ken shibun ti kata shishahi ya ka imlang ka salang ka jongi ki breu ki bamta kum bangala ong beni ba kakta ya ki babunjat kum ka corruption kakta yang ki breu nang ta ka jingle don board ki bahe bahan ngan sho ono kum ki politician ken but kaktaru ya ki khun samla ha ka baya day but ka jingyo kam ki hab ban mi bandawai ka hok la de nang ta ki kamta mikini ki jing sobharu ki bom yahap da ka ba yo da ka pisa nang ta ki babun bha ki ba kta la ne ki ba shem ha ka ni ka film khat sau phra la da phinet pet ya ka film khat sau phra pin sa tip bha ya ka khana jo ka film khat sau phra ka ya kumno Akinik sngi nilayo jiktip ba kawe ka khna kalaja na yeng ars ngi nado bas dang hi ba ai long ba ai mesi menga de na yeng hi lingba email ipa ki jukushan hi nga ki jukushan nga bara bori kat badan ki no ki audition ki shat ki kintiu bi nga ki ambet late phone ya ka e ka ba phi kwa maki kin support bet nga ti ki hinmen ki pararu ki support bhai nga hadu mentaru bar da pun mi ya ka film khasaw phra le ki la ya comment la ya chon shet bha baro ti ram ta shu ki parlok janga ki ba close bat nga ki jukushan nga ki jupin I nga ba ngadi bende e kono ka kamru tamba ngadi banyak ka jing bha ke no mire batok kinik sabut kadan hangni. Hello, sir. We have a situation here. Two convict look like pet. Dan minta ka jong ka film erang ka bangi dang shoot nang tabat ki dan ki music video ru ki bangi dang dan apa dengan jing shoot minta ki music video ki la don hi mat sau santali bat ki ba minta kadang shoot ngasat penikai shot ru te ngasat sim tuition ru ki khna nang ta ngabat ngadang lek kelas ka plan ka dan menta ru ngin sapen I hapo Nongston ha ka shitarik bat atarik menta ka tayo hi kan kapor ka no ka 8 baje ka 7 baje bat ka banyo baje ka kubor na kaliang ka jonga ka lomba uble u ay ngi la ka jonga sap la ka de ha ka kam entertainment ni ka de ha ka sport ni ha kino ti ngi devan pindan kam hok e ka namar ka kasap ka de kawe kalat ka ba pin ka mai ja po ka jing im ka jongi ti tang kata hi ka de ka khubor na kaliang ka jonga kuble shibon
kinig sngi nilayo adjektif bagawe ka kena kalaja na yeng laar sngi Ngamdan bentai ruyam tai jat kam. kemno mene batok kinig sabut ke dan hang ni Hello, sir. We have a situation here. Two convict pula like pet. Saan ba na mapete eh? Hinata. Nakti eh. yan ini bisa ha yan ini bisa Dominic. Nak planet ya, mana-mana peti. Wajuk selai, sir. Hadin sengi ngan saya ay kakubor. Jaya hangnya. Sting miang haban mi na yeng ru. Mengar ka cing cara yu. Itu enga mentam ta. Tu te Sutu rame ke jintan kam zuni ma Tumakap na mega to gulukay. Yo tong san spa tingka. Tang san spa. Ya ka san snam. Melaju hang kan no media la dia ka chisni. Mete lakat uministar. Klen ka ktiyan.